kapor kalabyang bangin Sdang ya kani ke Jingshakri ha kani ke janmiet bat nakalyang ke Jingiaseng Kynthei Presbyterian Lumshyiap ka ai kublei ya ka woman sweet ha ka kerteng ya pi baro ha ka kerteng Jesu Christ bat utrai. Ngi khot sngo bha ya pi baro ki para banget nala ki jong ki ying ki sam bat kumju ya pi ki Paralok ki bapet ya kani ka video lingba ka YouTube ba hin ya shim bynta bat ngi ha kani ka jingshakri ngi Duwai ba ublei Nonggialam da umen sim ya kani ka jingshakri bat ya baro ki program ki bangin sa pendap. Tungin ya Duwai. Kukpa jungi bahabning niwan ban aingu yami ha kani ka janmit jong kani ka sngi namar ka jingpenla ka jong mi ko try yangi kum ki khon Kynthei mengin yo sashisien pat bangin rakhi ya kani ka woman sweet try be e niwan ban bo ti hakmat jong mi ya kani ka jing rakhi ka jongi baro ha ki sang ti blei ki badon bor ki jong mi long mami utrai ha baro ki jing ki program ki bangin sa pendap ni pa ni kini baro ha ka kerteng utrai bo nong pen em jungi Jesu Christ. Amen. Minta pan Nyanya beteng ya ke jingshakri ke jongi da ke bangin yarwai lang ya ke Jingrwai ke bashispa ar punyo. Bat hadin bala dep kini ke Jingrwai nga sngo ha ban khot i kong Siroybon Syiemiong ba in puli nakaktin ke jong ublei bat ba in bo ha ki Jingduwai. Duwai kabangan bo akmat blei haki Jingrwai ngan pule katu kat ni nakaktin ke jong blei kabangila ban syem Deuteronomy kelenong ke basipau kat khot khat ar bat khat lai kesitiu Jacob kelenong ke banengkong kat khot ke baar bat khat ar Hakai kelenong ke banengkong kat khot san nriu bat pra tungin ya syak skor ya kaktin ke jong blei kentin ki boong kum ni mentate ko Israel utrai ubau blei jong mi ukwa ayu nami tang bamin syap tieng ya utrai ubau blei jong mi bat min yait hakalenti jong u baro bat min it ya u bat min syakri ya utrai ubau blei jong mi dala ka donut baro bat dala ka mensiem baro bat min stumar ya ki hukum jong utrai bat ya ki an jong u ya ke ba nga hukum ya me ha kani kasngi na ka bynta ka jingbha jong me do pinyaw ya ke jingkmen suda ko prabanget jonga haba pihap ha ke jingtenju babunjat suk utau breu ubayaisha ya ke jingtenju naba haba la tenju ya u unyo diang ya kata kapansngiat ke jingim ya ka ba utrai ulakular ha kita kiba iet ya u
Namar katate kumni ong utrai kipat. Tu perkat pi yala kalenti. Hila bet sibun. Je pila lum kendiat. Pibam hinrai pim kedang. Pidi hinrai pim jak seliang. Pipenkup yala de. Hinrai omdon ubas aj. Bat uta ubayo bainong. Uyo bainong tang ban bu hakapla kabapay tliw. Tukiw syawlum. Bat tuwalam kiding. Bat tutay ya kani kaying. Tengan sngaw bahaka. Bat on pendon burom yang ong utray. Ublay unkirku yang ilang. Yang pendam hak Jingrwai. Kaburom kecinggu bat kecing yaro baro ngi ay semi. Utray ubalong unong penim jongi ujis kris. Ngi ay ngu yame try bamila penyo hangi. Yakane kecing yamane syakri yangi hakane kerukom. Wat lang ngim syam lala banwan ban kiw kayeng kejong mi. Ngi ay ngu try yame yakabamila penyo hangi lengba kani ka online service. Yakabangin yo bani simben talang. Hala kijong kiying kisem kijongi. Duwai yakabangin Sdang yakane kejing yamane syakri kijongi. Ngipan map try. Yakipop jong baro kibangi lale. Bat pensngau si yami. Nang bangin long kibabet banwan hakmat jong mi. Ngitip bangimla banburi yakipop nakmat jong mi. Sait yakipop kijongi. Dakasnam kejong mi. Kumju ikong iban sasyem yakani bynta ban kren pli. Yakani katim yakaba Jingiaseng Kynthei kalasan ya ai. Gerku try yala kejong kesyakri. Bat yang hasenda jong i. Ai baki ki baro yakabai Nongkren pli yakani katim. Kanlong da Jingyalam umensim ujong mi. Kumjuru yakito baro kibadon ka bynta hakani ke programs jong ka Women's Week Women's Sunday. Ngiker patray mi. Pamin ai ki ya ka jingkot ki jingkylla. Nang bakila bansyem yala ki jong ki bynta. Ya ki balasan ya haki. Ngi Duwai try hamtam hakini kisngi bat kipor ya ki bangi ngi im ngi daptang ki jing bat ki jing jenjar bat ki jing tenju ki bahar rukom. Ngi Duwai ya metrai to pelaj im ya kari bat ki jaj penriu ke jongi. Na kini ki Jingpang ke bacia hakari ke jongi bat hakeleng satlak ke perthei. Penkia mame ya kito ki badon pedeng ki Jingpang ki jing stom. Nang bakin yo sngau ya ki jing don rengkat ki jongmi. Kumju ya kito ki beladuno ya ki bait ki bathon. Ki bom badon pedeng ki jing sngau si ki jing Shullai. Tulait penpentingan ya ki bakum ki taru nang bamaki kin yo ya ki jing suk hakamansim ke jongki. Try ngitip kat bangidang im hakani ke perthei. Ki jing ki jing tenju bat ki jing jenjar. Kiwan ha kejing im kejongi marway ngemla banlaj. Ni ay ngu try yami namar bamilong ublay ubakan ray kejing it bar kejing isen ay. Mem semla ino yangi. Meri mikdup medami ker kejing im kejongi. Bat ngilong kumne kumbang ilong day da kejing don rengkat kejongmi. Try ngiwan ya kaman IT hakikti kejongmi. Yangi iway pa iway to sim yangi sumar yangi. Bat pendon kam ya kecing im kejongi kebaman lakas ngi. Ayu atrai ngin ong akmat jong me metip ban meyoi kecing mut pa kecing perkat kejongi. Pan ikine baro haka kerteng trai bolong unong pen im jongi. Amen. Ublay unkerku ya ka Jingplie na kaktien jong u bat unsha skor ya ki Jingrwai. Minta ngalapoy siya ka bynta. Banyo ban plie ya ka Women's Week bat Women's Sunday hajar arpo. Bat ngan smobha ban khot ya i Reverend Pi Mawlong ban shim ya kani ka bynta. Nga plie kani ka Jingrwai ya ka Women's Week Women's Sunday hajar arpo. Kabaka team ka ong long shlur ban wan ra ya ka jingkylla. Aka kerja ngajong ublay ko pa. Ublay kuon bat ublay umensim kuon. To ublay unisne bandarkat bat kani ka Jingrwai ya ka Women's Week Women's Sunday jong Jingiaseng Kynthei jong Balang nadu ka Sdang bat hadu ka bakun. Amen. Tongin Duwai. Ublay bu ka pa chingi baham neng
Ngiwan akan kapor akan janmiet au blei. Man papa ko jing skong ko jong ia me au blei kum ka Balang. Bat ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang. Mamala panyo ingi kan kalat au blei ka bangin yo. Ika ban plie kan ka Jingrahi ka women speak women Sunday araja arpo. Ka baka team ko ong long shlur wan ra ika jingkylla. Ban ngi angu ia me ko kon rat bah pedeng gini ke juk jong ka jingkylla. Ka Balang ba ka Jingiaseng Kynthei ko kon rat. Lang ba kan ka program ka ba mentau snem. Lahaban penlong ia ka Jingiaseng ko kon rat lang ba kan ka online service. Aka ba ki para pangikin yo ban simanta na jong ki Jingiasem. Bat kumjuru gitu ki Paralok ban saya simanta. Aka ka video lang ba ka YouTube. Isingo ia me ko kon rat lang ba ki kor. Jongan ka jok ka manta. Ka bam sim lakhang lat ingi ko kon rat ia ka pangin rakhe. Ia kan ka women Sunday lang ma jan ka snem. Wat hap dengan ka jing ka ba kan ka ri ka jong i ba ka lang sat la ka jong ka parthe ka ikando. Lama ka jing Lumshyiap jongan ka khlam Kyrpang COVID-19. Ban ngiwan man Duwai khmat jong melang ma jan ka por ko kon rat. Ban buti ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang. Bat kumjuru ia kinong isim manta baro. Akan ka tayau jong ka Jingrwai ka jong ki. Ia kan ka tayau jong ki Kynthei. Ngi Duwai ko kon rat ika bemis nei ban pensle ya ki. Ban kerkhu ya ki. Pakawai ka bynta ka kon rat ka bakin pendam. Kan long da ka jing pensat bor ka jong ma. Dorang ka ba ka Jingiaseng Kynthei jong ka Balang. Nadu ibasan hadu ki baret tam ka kon rat. Nangkar khu ya ki bakin ang la ban syakriya me haki por baro. Dorang ka balla ka Balang ngajong me hang ne Lumshyiap ru. Lembade Kyrpang kesan baro ka kon rat. Tukar khu ya ki rukum ju ka kon rat. Nonggialam ya ki aka jingya ninting nang ni syakman. Ngi Duwai ko kon rat nakam ta ka Jingiaseng Kynthei KGP assembly bat ya baro ki Balang hapo jong ka KGP assembly. Ki barok hi kan ka tayau. Jong ka Jingrahi ka women speak women Sunday. Kerkuru ya ki kumju ka kon rat. Balang ba kan ka Jingrahi ka kon rat kan yo ban hau thamai pat. Ya ki khun ki jong ma ki bahpo kan ka ri ka be ka jongi. Bangin ang la ban syakriya me aki por baro. Ngi Duwai ngi pan ban ngi pengentang ngi ne baro akan jong turai no pem jengi uji Kristus. Bolong jo ni menta syadu ki bam jukat ro. Amen. Pastor ublei unang kerku ya pi bat ya ka jing syakri ke jong pi. Menta pat ngilapoi syakawai pat ka bynta jong ka jing syakri. Berkata kalong bangin yo sngau ya ka Nongkren na ka tin ka jong blei. Na ikong Shullai. Ikong Shullai idei na ka Balang maukar. Tiswa bangin yo ya ka ni ka kubo na ikong ngi sngau ha ban khot ya ki ikon samlai jongi i Miss Manjurica Nongphod by in ai hangi ya ka Jingrwai. Bat hadien ba la dep ka ni ka Jingrwai nga sngau ha ban khot ya ikong by in shim ya la ka jong ka bynta. Nadon kan yami haga jingin ka jonga na marhab ertay nga siyang tangki jingyali nga tips kan bangam lalang jingpen syoy kiwan hanga job shisha Balang ya jing in jong na ngan lagi po ay bangan yos mo buto nami ka po lahang mo
ka Jingrwai ya ka team jong ka Women Sunday. Nga baning kong Nonggialam ngapen ya ni ka Jingiaseng ngapen pau ka Jingsongo. Ya ka executive committee jong ka Jingiaseng Kynthei Balang kabalas ngo baha banjiat yang ban kasakri kabaret utrai. Ngai kuble ye phi baro haka kerteng kabatiang kabadon bortam utrai Jisu udang pen emu jonge nadu ki Kynthei ki samla ki hun hep ki baret jong ka Balang adu ki nong syarai ka Balang ki pastor ki temen basan ublei un kirku ye phi ha ki bynta baro. Ngawan raru ya ka Jingplie na ka Balang ka bangangadon lambat ka yeng ka sem ka jonga ublei un kirku yala ka jong ka Balang hangni ka team jong ka Women Sunday menta ka snem arhajar arpo ka long shlur batman ra ya ka jingkylla ya ka bala pensong nong rim ha ka kitab ka Esther ka nong ka basaw ka dekwat ka bakan riu kiktin ki baong hilet yalam ya lumlang ya ki jiu baro ki badon hasuchan bat tu sya jingit na ka bynta jonga bat wat bam lemni di lais ngi min mit bat min step ngaru bat kitay samla jonga ngin ya jingit kumju bat kumta ngan let chapo shausim bat kabamlong kat bakum ka an bat lada ngan yap ngan yap de haswa begini ya syakmat tungin ya pendem ha ke Jingrwai atrai ublei ukba ujangi ubah beneng wan bandem red hakmat kislajat ki bakut ki bakentang ki jongmi ablei ha ke ni kapor menginios ngau bat syakor ya kani ka kubor don ringkat batla ka jong ka sakri ka berit kutrai bein ka bayang ka bame malas ngobha ban penyang ha kani ka por janmit ka jing pen kre jong ka briu ka long ka bambiang rei ka jing pen janai ka long ka jong umensim bakui na ka bynta ka buram ka jong blai amen. Ka team baka Jingiaseng Kynthei KGP assembly ka bo ka long ba ki ban long shlur ban manra ya ki jingkylla kumbanga la pulis akmat ke Esther ka basaw ke khot ka bakan riu rei ka Jingiaseng Kynthei jong ka KGP sinot semngi pat kala pen kha ya kini ki artli ki team long shlur hapdeng ki jingtin ju bat ka ba arpat yang scam ha ka jing shisha ban wan ra ya ki jingkylla tingin poimenta sya ka jinglam prang in yu ya kani ka kitab jong ka Esther ka jinglam prang ka kitab jong ka Esther ka long ka way na ki santali ki kitab bakli kita kilong ka Jingrwai u Solomon ka Ruth ka Jingrwai ngausen Ecclesiastes bat ka Esther ka por bat ka jingja kani ka kitab kaya day bat ka kitab Ezra hakapor ka Jingiaseng userses hakisnem sauspa prapusan bat sauspa nrepusaw swa ukris haba ki jiu ki don hapo ka Jingiaseng kinong Persia don ru na ki jiu ki balawan pai shalakari hapo ka Jingialam Sarubabel bat u Joshua Nrei kidang don ru sipun kibadangsa hapersha gya ka jinglaj im jong ki jiu da ka jingle dusmon u Haman larki ken mau da ka jingkawai ki Purim ya unong tho akani ka kitab omla bantem tikna don ki boong ba udai u Ezra nrei ka rukom tho pat sngodai ban ong kumba udai unong Persia ke Esther ka day ka samla ka ba la ring mrau sa Babylon hapo ka Jingiaseng usim Persia ubakerteng u Ahasuerus sim ka day ka kun u Abihir
Esther ke baar khat san ki kemi ki kpa ki layap bat la pensan penrang ba iya ka da u Mordekai u Balang u persa jong u kpa jong ka Esther ke baar ke dekat ke banyo haba ka pasti sim kam shimla ban pen ko ongu yaladi bat le ya ke hukum musim kani ke wanra ya ki jing bat ke jing sngorem ya usim kumta la shibno ya ke Esther ban long kasim ha ka yeng sim Suchiang bat la pen pong pan sniat sim halor ka kli jongka tungin ya pet menta ya ki kantu kaneteli ki mat ki ba kham kong san jong kani ka kitam kita ki long ka baning kong ka jing le ret ka bangi yo i ha ka jing im jong ka Esther ka baar ka jing ket kli bat ka balai ka jing ngai ka Esther ka long ka briu ka babha ka bakup ya ka mensim ka jing long ret bat sngorit ka long tang ka marau hapo ka hima Persia nrei ka long ka briu ka shlur ka badon ka mensim ka jing long rang ba ha kitu ki por la thung ya uni u haman bu un long u menteri rang ba du ha ka bahakli du ha ka yeng usim jong usim as saras ulong ubriu ubas ngau krau ubriu ubas sarong bat ubas ngau meng shikadei uperkhat baki briu baro kibadon hapo jong kani kasnat kham tam ha ka yeng jong usim baki dei ban dem ban buram ya u haba wan shaka yeng jong usim nre ya u haman ya u Mordekai labu ya u banlong unong ab ka kerdop ha ka pelau usim ahas saras udi u haman haba undi u Mordekai haba u haman u wan rung shaka yeng jong usim ju dem nile buram ya u haba u wan kumta kani ka mensim jong ka jing sarong ka jong u haman kala wanra ya ka jing sngodom kala wanra ya ka jing bitar lep bat ula perkhat sniu halaka donut ban thau buj ban penyap ban pendu jaj ya ki jiu baro ki badon ha kasnat kahima Persia Esther kalai nyo bat ula thau buj ban pen kongu bat ban pen shisha ya usim namar ba ki jiu ki long ki briu ki bamla ban sania bat da kani ka bat kumta ki le rai baro angut ban penlong kumnungin le ban pendu jat ya kini ki briu ula subut bat usim ban penlong tongin ya penlong no da ka jing ya khalai no sim kenang bangin la ban pen penalut sigisnat jong kani ka hima Persia hasushan kumta kila le da kini kila kibut ban khalai no sim bat kila penlong ya kata ka jing khalai no sim hau benai leber kabalong hau benai maj ti kani kalawan ra ka jing kalawan ra ka jing bat ka jing tinju kabala pendap ya ki jiu ki badon da ka jing ngos ir bat da ka jing septing kabakrau kabalong kum ka jing at pelung ka duriau hapdeng ka eryong kabajur kabapendap da ka jing septing kabakrau ya ki senran ki badon hapo kaling u Jisu haba udon ringkat u wengi yang kini ki jing bat ki jing septing hapdeng ke eryong kababe ya kani ka jing tho ngila ban sem na ka gospel umar kos kalenong ka menriu ka khot
basau popra. Kumta ka hok bat ka pop kidon la ka jong ka bainong. Ka jing man roy ubaman ka don ka jing ma nrei. Ka jing shisha jong ubriu ubahok ka kut ha ka jing bha. Ka baan ka jingkit kli jong ka Esther. Ka Esther namar bakalong ka briu ka babha ka don ka jingkit kli na ka bynta la ki jong ki briu. Wat la ka don la ka long ka Syiemiong. Wat la ka shong ha ka ying Syiemiong ka ying paki ka ying dulan ka la banyo lut kat bah ka kwa. Ka don sibun ki sakri ki sakor. Nrei. Kani kam juklet pat yala ki jong ki briu. Kam tam haba ketip ya ki jing bat ki jing jenjar jong ki briu jong ka. Ki bayakendu kaba la penlong ya wat yang Mordecai ru. Bau unkat yala ki jan ban pong da ki berni bat ban let syaka kerdop ka ying Syiemiong. Kabalong persya ya ka an ki hukum Syiemiong. Haba ka Esther kalatip ya kani kalantap da ka jing kuslai bat ka jing ngosi. Kumta kalapaktin syau Mordecai bat haba ki syakri ki menteri ki lalet syau Mordecai bat ka jubab ka bau Mordecai uai kalong ba lada pa pan sngap no jar ha ka bakum kani kapor ka jingyarap bat ka Jingplie ya ki jeu kan mi na ka wei pat ka jaka nrei ma pa bat ka ying ukpa jong pa pinjot no bat ei batip lesi palawan syakata kahima nang na ka bynta ka bakum kani kapor. Ka Esther saw hat saw. Ka Esther namar baka don ka jingkit kli yala kala perkhat kia. Kumnu kan let banyasat hakmat jong Syiemiong na ka bynta laki jong ki briu. Kamlong ka basuk ya ka Esther bakan let hakmat jong Syiemiong. Lemda Syiemiong upa ya ban khot. Rei ka Esther namar baka don ka jingkit kli. Kakenmau yo Moses ubalaya lam ya ki kun Israel na kari Egypt. Kiba laya le persya. Kiba ya le persya bat tau ya ki blay tau bat mani ya ki kumta Moses ulapai sa utray. Da ka Jingrwai ban Kyrpang ya utray. Buon map ya ki pop jongki bat buon pelat ya ki. Ya ka bangila ban siyam haka kitab Exodus. Kalenong kabalay puar, kadkot kabalay puar. Ka jingle kibarent ni kibakraw. Kidon la ka jong ka jingtmu. Ka jinglen ladi na ka bynta kiway barbor kami ka jingbha. Ka jingyasat ujuda hakmat ukpa jong u. Ban pelat bat sya ya upara jong u Benjamin buon let syakihmen. Ka Genesis katakot kalenong kabasau pusau bat katakot kabalay pulay. Ka jingyasat ujuda bat ki jingle jong ka Esther. Kilong ki artali kinuksa jong ka jing ay tilud bat ka jinglen ladi ki briu jong ublay na ka bynta ki para briu. Kabalay bat kabakaddo. Ka jinged kabasngaw tenat man perkat baha kani ka kitab ka Esther Nadon kaktin belay. Nrei ka history ka badon haka kakdaw ya ka jing sumar bat sukher ublay. Yala ki jong ki briu. Ka Esther hapadeng ki jing perkat kuslay kumnu ban pelat. Yala ki jong ki briu. Kumnu kan le kam don lat ban let sa Syiemiong ru kam la. Nrei kumta kalak
perkat ku Shullai ya laki jong ki breu. Namar bakalong ka breu ka bakrau ke jingget. Ka breu ka ba umensim ublay udon hapo jongka bat kalakut jingmut skem ban yang teriang ban let ban pai sya ublay bat ban penlong ya ke Jingrwai sya jingit ka balai sngi lenter mit labat step klembam klemdi kalapen benaru ya kani hakis nat jongka habaro kijaka kibadon hasushan bakin ya penlong ya kani ke Jingrwai sya jingit ka balai sngi lenter ba makaru lembat kipara Kynthei jongka kin ya sya jingit lang kumju bat hadin kini kilai sngi ka kan sala ban let syausim ban Kyrpat iau ba un sngoulem ba usim un sngoulem un kongu ba un tau ya kilat ban pelat no ya ki jiu na ke jingsha pensitom kan let namar kani ke jinglet syausim kamlong ke besuk namar kamlong kat kum kaan ke dustur lemda usim udan kam lani ban pakon rei ka Esther hakani ke jingle jong ke Esther ka lalet hadin bakaladeb ban penlong ya kani ke Jingrwai hadin ke laisngi ka lalet da ka mensim ke jing shlur bat haba ka lapoi hakaying jong usim ulap diang ngobha ya ke Esther bat kani ke Esther haba kala rung hakaying usim banya keren banya selok barusim kala yo ya ke bor ba usim ulap diang ya ke jingkerpat ki jongka bat kala yo ya ke jingjob kabadon buram ban pelaj im ya ki jiu na ke jingtmu basniu uhaman bat lapasi ya uhaman ha uju uding pasi uba uni uhaman ula thau na du kitu kipor ula persyang ban pendu ya kijat ban riu jiu bat ula thau ya uding pasi ba un pasi no ya Mawlong nrei kini kijing perkhat ki kela da kongpong bat lapasi ya uhaman ha uding pasi ya uba ula thau lat ban pasi ya Mawlong ubaman uthaulat ban pensliu ya kiwei nrei ukut yalade ha ke jingyap ke basirkai kat bangadang penkre ya kani ke tim ngasngau tenat ban perkhat ya ke jingyo I jangai ki long kemi ke Jingiaseng Kynthei assembly kaba I gumba kabas ngau kumba ublay udan la ke jong ka plan udan la ke jong ka jingtmu na ka bynta ki Kynthei bakin yailong kiba shlur bat ban yengskem da ke jingget lem jing shapti tang ba kin yo ya ke jingjob ki baju ki Kynthei pijutip barbor ki long ki Kynthei ki baju Duwai ki baju IT ala di haublay bat ki ju penlong ru ya ki Jingrwai sya jingin bat lengba kini ki Jingrwai ki Kynthei ki yo ya ke bor na kasnem sya kasnem ha kini ki laitali ki snem ki ba layat nadu kasnem hajar khat pra ki ngasngau ba kini ki tim ki don ka jingpteng ka wei ya ka wei pat ka tim ka ba ka Jingiaseng Kynthei assembly ka bu ha kasnem hajar khat pra kalong WhatsApp ting hapdeng ki eryong Matias pra lenong arfundriu kedekot ka tim ka ba hajar khat kendai penklan bat penslur bha yaladi ya ka bala pensong nongrem na ujuswa
kelenong kebeningkong kedekot keban riu. Bat katim mentah kesnam. Hapdeng kani kapor. Kalong long shlur ban wan ra ya ki jingkylla. Batip bas ngothu bakini kinlong kitim kiba yapteng kawai na kawai ngasong kum oblay ula don ka jingtmu ula don ka plan ula don ka jingyoi na ka benta jong kilong kami kumno bakini kilong kami kinlong ki Esther ki ban mi sakmat ban rat iki jing sni ban rat iki jing ban pelat iki beri na ki jing yale jong ka jing ha ka bakum kani kapor ka ba bat ka bisdom na ka jing don jong uniu knyang jingpang coronavirus COVID-19 pandemic ngis ngo kumba ublay ha kani kapor ngis ngo kumba uklat te ngi rai ublay ju klet blay ju klet lano ru kikon Israel ke ya lengba ya keriklau hapdeng sibon ki jing rai ublay ju klet lane sngap kumha kani habangi pai kum ka jing ya lenti jong ki kun Israel na kari Egypt ban poi syakari kanan kia kan du sibun ki jing kia thnam bat kim jula ya kaban yo ya kamen sim kabasuk nrei Moses Duwai bat ulet se udwe ban panmap na ublay ban Duwai bat ba ublay unirap bakin poi bat bakin sayo ya kejik kabasuk ay bagani ka team kaniyarap yangi bangin Duwai ban panmap na ublay buon say ya ki Esther ki shlur ki yang skam da ka jinget lem jing shepting nadu ki rempe ying hadu ki Balang bakin long ki baklan ha ki jing Duwai namar day tang da ka jing Duwai bangila ban yo ban job ya ki jing ban wanra ya ki jingkylla hakari ban kejat ban rio ublay lengba ke Balang bat uji sukris uyuraj ya ki por jong ubaman bat usaitan bat uai ya ke jinglat hakitu ki bapai syautrai lengba ke jinget bat ke jing Duwai bat ke jinget kalong ke bor ke pekerjaan ya ke jing ke jongi hapdeng ki jing bat ki jing ele ki bangi ya kendu man la kesngi man la kapor ki jing hakini ki por lengba ka lockdown baro ngi ya kendu ya ki jing rei tu tem ba ublay ulong ublay uba ublay uba kraw ublay uba don bor upelat yang i hadu kini ki por bangin la ya ka ban yang ya le ban ya kun ya unu knyang jingpang ubadon hakini ke jela ke jongi bat baro saudong ki yoi ya kani ke jela bakalong ke jela ke ba ublay udan ublay uba uba don bor bat uba kraw uba ke dawai ke bakraw ke long lengba ke snam jong Jesus Christ na ke benta ke buram ke jong ublay on kerku yakini ki kentin ki bala bet ha ke jingklot bakin long ki ba wanra ya ke jingmen kerku yanga bat yangi ki ba sngap bat ke ba sngo na ke benta ke buram ke jong ublay amen ngila yo sngo ya kani ka kubo na ka tien ka jong ublay na ikong ban ngi pen pau ya ke jing sngo ngo bila ai ya kani ka kubor hapdeng jongi bat kum ka Jingiaseng Kynthei ngi Duwai ba ublay un kurku ya pi hakilyang baro khamtam ba pinang la ban shakri ya u hakipor baro bat kum ju ru ka jing sngongo nga ai ki Nongshim bynta baro nadu ki bakpuli bat Duwai nadu i Nongkren bat kum ju ru ya ki bela ai ya ka special number tu blay unang kerku ya pi bat
ya ka jing shakri ka jong phi. Diminta ngin yo ban penwai no ya ka ni jing shakri ka jongi da ka bangin ya ruai lang ya ka Jingrwai ka ba south pa iwei bat hadin baladap ka ni ka Jingrwai nga smobha ban khot ya I pastor pi Mawlong ba in a ya ka jingkurku penwai. Kristan waju shang that nong shun ki bun ki shan sharai duwai bor per thai ben len ba sao dong ki thap Sylvia la dang I sho sam thia sharai duwai king la ki king tes kam wa jueng sharai duwai u bam man u athap ha kelepan penyam jing na sao dong ki ap sharai duwai ngap ki ba job ki ong ngap utrai hi u ong sharai duwai ya u ngai bat kongu ha u tu shanya ru lei pin am kerdo sharai duwai. Tungin ya wai. Para ka bawai no jong ni ka jing shakri. Duwai ka jing itba ka jong ublei kupa. Ka jing ayai ka jong Jesus Christ ba utrai nama ka jing selak ka jong musim akhot. Kini kilai ki bulang kitan rai ba ka jing karku ha we ublei ki lorangkat bala ka Jingiaseng Kynthei jong Balang. Lemru bat ka Balang ka jong me bat kirum nge hakani ka ri bat hakaleng satlak jong parthai. Nadu menta bat syadu ki bam jukur ro. Amin.